Hey para, mentangan ai jeng kai phis phang by day jong two apps u pick weight calculator by day saphang u ban thau ye kisnyang ka by day ye ka jeng khia te ngan batai phi ngan pli phi kumno pan kam u mentangan le chau ni play store philap ni ne play store le play store ngan install two apps bakarteng u pick weight calculator and search to and talk karteng jong tu apps ni phi la ni la ngala don lupa thom tu da ngala de penokam lupa ini apps phila ni te phi ma penokam phila ben install u download mai u temata ngan le te open ni phi tu philap ni dan asli option ka wei jong ka belang ka wei jong kisniang mentang le ni kisniang ta philap ni ki dan asli jong inchi bat centimeter le jong inchi kani ka pani kani ka option banongkong di jong ka jong sadam kani ba po ko de ka di jong ka jengjrong philap ni te ko ta ka te kumti ka di rukom ban thau ikini saphang ban penokam menu app temata epek ini video had bakut ba pintip ban penokam menu app kabede saphang ban thau iki sniang tu sabede saphang tu apps ban thau iki sniang bat ban nabanta ban ai dawai wi iki sniang kinu dawai kabede saphang ka rukom thau ngan tu ep menta kabede saphang tu app bat ngan thau iki sniang bat ngan tu ep kumdo bade ban thau philap i hene nga penokam dong de ju thau kom de ju thau nga penokam ngan thau da ka jong u insi philap i hene ka penokam ku ding de ban thau de hamar hini skor teng ngan penokam de marka phila ben thu ngan sedang le jaka bangan thau philap i ngan ngan sedang ban thau ban karkom ban thau bat hadu hini it dong ide ban thau ya kan eru asli phi ban sok karkom ai dawai lamba da jing thau ni lek long ka te kumjuru abang i thau kani ka snyang kani ka khli andai kani ban dam sapo andai bakan yang sapo sajrong habang i thau i kani ki jing thau ya kate bal kani kan thau ngan pani phim ta law ni hene daun si ngan penokam kut hani tu dong ka poisi lai saung si ngan pendap hane ka du tho lai saung si ka jurong lai saung si ka jurong bat ka sedam pada kasendam ka poisi at khandai si pendap hane ka gil at khandai isi to nomor jong kal skor ni pada kan ep nomor jong skor kana mengantip ban 5 kidan asli kan sok filap itu nomor jong kali dengan pendap akan ni ka register dengan pendap akan ni ka register itu nomor udah Riu Sau Riu Lai Pra nomor u mata kan thau ni ko wei pada ni kan ni kan thau ta ba sen meang lang tu na dak hi to na thau ka poi si life fan si kan ni ko wei la sen meang lang tu na dak hi to na thau ka poi si life fan si kan ni ko wei life fan si ka jing jurong life fan si jing jurong bat yak sedam pada bat yang itu poisi lai poisi mantap lah sedam pada bat itu poisi lai poisi lai poisi ka sedam
Aku isi ke sedam. Tengi hap pendap. Tengi hap pendap itu nombor yakini nombor how to apps bagi mi jongka karenjang buat ke sedam. Itu nombor bami pada ni hap pendap how to apps buat itu apps na patai udon jengkia kata. Te lembah katu ke jengkia pada ni penengkam man ai dawai. Ya kini seliang lah dah dongkam ban ai. Da de kinu ruk ki dawai, namara ki dawai ki merat hi lembah ke jengkia ni ai dawai. Te kumju ya piru pila am penengkam dengan new apps kalong basuk na dawai ruk kamnu klan kamnu dunai. Bosen hakwai de phang ka ai dawai wi ni ni sibjek ha bun ba kiong ba ni ladap ai ri kidang don wi mar bale ka tu dawai ba ai mengi ka dang duna dan dari penangkap dan new apps pada kalong ka masuk marba kaya hap ka jing ai dawai jong pi bat kali ka jing wi jong pi ba lembah di da ki jing khia dan sakawe menta ngan pen compare atat ep ngan pen compare atat ep kani berketika which scale hatu ka yedei ni em kini ki jing khia jong kini ki sniang kani ka bat katai ka jingtho ka bingi shat thon bah ka bayde ka yedi ka thit ka yedi ne am new apps namar katkum ka jingsha hikai yangi new apps belong ba udai tang banta ban ai dawai kisniang udai ban penokam sa ka bayde thit se phiru ngan yethul upa ba hadin yo phi penokam bakla new apps da ka bayde thit kalong ka wanra man ka jingle ran yo phi hi mà rung new jung thô là da phi bakla khne kun soi kum kala pher la kiu ga jung ni khia kan kiu ka number ba le bakla phi ban tho ka một wan ra ka jung pher ki ha ki number philap ni hane di ban tho nani sedang hadu hane nani sedang hadu hane ka kot ya ka te ru ko we phi pe ba ne ka kum tho thik hamar hane po jan ka square ne ke ne ru thik hajan jung ne hadu ini try jong itu dong di bentau sokowe ni pi habing itu sadam pada ngide bensim bai lai ini benta ni de bensim sau dong pulun de bensim ini benta ka bai de bentau te ngan kan ban suk ban ngan lek ni benta cp te ngan chu tho number hane kani ka number mar da he kidak khamsuk ne riu lai phra kani ka de ga riu lai phra na sedang pada de riu na sedang pada ar riu sau ar riu sau riu lai phra kani mar ban ngan tho tu khnang bon suk ban ithu ba ka bai de ban ngan lek tho ka te ga ju tho ba ni penangkam ka bai de thiet new apps namar kidan ru satu kan ni bla yalam bakla phang new apps kita satu bakla ang wan entat nama anta ban long ban bai de ka bai de thiet re katum ka jing shahi kai ni amdei namata ban le kata te kumju ru ba ngaru ngampan jutas ka bai de phang new apps bat ka te ka jing tho ka ya pher ni kumno na menta nga sedang sup pele supni phi wa khatu ka ya dei na em le se yo ka ya dei ru ngam da tet kata te ngan le ni phi mta
san kilo. Ngay pun riu. Oh, laipu pra. Laipu pra ka don. Dan pendap ni, kami di sepang kajing bathau dah kadi kawit skill kadam si. Dia kan ni riu sau riu nyo nombor skor jangan ni. Teka jengkia pada kan doi kapoi si laipu pra kilo. Jengkia. Kenapa dah puisi? Lai punyo. Lai pun riu kilo. Kami kan riu lai pa. Kadang si lai pu riu kilo. Hilap ni ini nombor. Ini nombor. Riu riu sau riu lai pra don chi lai pu riu kilo. Dan matang sapun compare pada bakatu jeng thau bami dong tu kanu kami. Let's say ngala un pelek mentaru pila un up pila un pe ne. Hani yang pedi pi bukan mi. Hani yang pedi pi ba kom no ben thau the new apps pilih lab ini big weight calculator tu la let tu la wan tu tem ta ni there are the option way jong centimeter way jong inci dengan tangan aja jong inci dep nang ta ni pada ha pendap ni nombor jong kini bagi mi ne hani filap ni nombor jong tu ar riu sau riu lai pra kadon si lai pu sau ke jingjrong ngan pendap jong ka jingjrong kena sopo lai pu sau inci jong jingjrong at kandai pada ka de jong ka at kandai pada ka de jong ka sedam filap ni ne te la mi tu ngan ai tik okey dan mata ni filap ni kini nombor ki ini ka poisi lai pu ar kilo ka jing penungkam jong i new apps ka poi ne hani lai pu ar kilo ni penungkam do apps pehni ka fair kendian kani bathong i do new apps kani bangi thau do apps pila ni ne ba ka duna kendian ka duna kilo khambun kani ka with skill kani ka pada kham duna te kani ru la dangi bakla ban thau kendiat sini satai da kamu kala fair nombor ngam ngai ban wan sam ju te mata kami kani pada ngala ban ai saka safe detail ngal ai safe hani pila ni ne te ka alej ka record jong kani ka apps kan bo ipi ne te matang pendap kani ka way pada ka baide sepang ka an riu sa ban riu ar nyo ka baide jong ka de bode jong ka pat kan pendap yang kini nombor ka ba jing pelun jong ka di ka de si la pui insi dan mata kani ka jing jurong pada ka poisi lai pho san si nam tangan tik ini law ni ini kani lai pu pra kilo kani ka ide khindiat te le si lon la ban dei ba ka jing ya bakla ban tho ngai tu jing tho da bakla tang ka tu ni ru ka nya pher kani ke jing tho te hani ka pau sai ba ka don ka jing ya pher new apps but
kani jingtho with skill ka bengi penongkam na banta ka bai di thiet te banta kani ru ngan I save te kala save be sha ka record te banta philap ni hane kan hane kala mi ka record ka bangale nongkong ka poisi kadai ko ba at khundai chi bat ba lai phu sound chi ka jing jrong lai at khundai chi ka ka sadam ka jing jrong pade ka poisi lai phu sound chi khane po pade philap ni ne ka sadam lai phu chi ka jing jrong pade ka lai phu san chi te hane pni ba kane ka ka tho nem jong kilo ka kilo pada hani pila bentho ni ka tho lai pu pra hani pada ka tho si lai pu kani kamut ka kala don hai record da phi khamtam ni phi ki ba ai bam jimbam bi kini formula banga ai ji kai ki tu bela yo ka training phila bentho da kini ha ba phi ai ki jimbam phila bentho da kini jingtho phi bu ba da kum marka kum kini marka phi bu marka po ka jan liang score khnang ba da phi tho biang hadin stio ba phin tip ba yana ka tu ka jakat ho ba phi tho nukong ba phin yo bat ha ban bu ha ka record ka jing he jing kiu jing he jing tu ki sniang ka be dei phang new apps thrai ulong ba kham suk ban panongkam kar kom tho uru dei ban tho ha ka por ba ki bam sniang khnang ba por ba ki dem ka kli sapo ha tu ko por dei ban tho dei ban yang ka kli jrong te tang atu ngathrai philai sutho te ka bai dei phang tu apps na sa batai lo khat atat thapo po kani video masa at la kom ban ka bai dei bat kani ka ban bu saka history aba phi tho tempat lu itu ki ba ai bai kani formula ka ba phi chna hi chumbam phinle omle ban tho wi kisniang ban kip ba hamalla ki tayo hatu ki pher le an ki ni number ba phi tho ka tham suk ipi namar ba phi tip namar ka dei ka tho ka ba with skill ka te ba official ka bin kuna kam ka ba ide yethiet te ka long 100 ba ki no ra kimla ban thit boro e ka dei dei lamba ni apps phila al kuna kam ka ba ide ba ka ai dawai bat ka ba fitness ni jambam lu phila ban tho da ki ni tho kan ngagit ba kan pher bai haman laki tayo kan pher bai ki ji tho da ki tho da ki si la ne ki centimeter ro thobe subun te sai subscribe but like share kan ni ka channel sanga ba ya kasan ni kan ni phila aru ban join ha ki ni ki ya kan ni ka channel nang ban video ban live ban ya discuss phaga kam gat kam riang ka bide khri jala ni komjuru phila kutunat ban pe kan ni phila ban support yang ada ka ba ai super like mar kan kasan ni ka channel janga ban nang tre susu na banta jong ngi ki para nang rep jala ka bide ka kam ri jri